Bad sa kawei pat, ka jingteh, ka jingkhum ïa ka jingim ka jong ngi ha kum kine ki sngi kiba mynta, ka dei kane kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka depression lane ka jingsngewsih. Ka jingsngewsih ka dei sa kawei pat ka jingpang kaba teh bad kaba khum ïa ka jingim ka jong ngi. Kane ka jingsngewsih ka wan na ka daw jong katei kaba nyngkong, ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga bad ka jingkhuslai. Bad haba kitei ki la wan ban ban ha ka jingim ka jong ngi, ki wanrah sa ïa kata ka jingsngewsih, jingsngewrit mynsiem ha ka jingim ka jong ngi. Ngi sngewsih ba ngim lah leh ei ei ïa kiei kiba jia sawdong jong ngi. Ngi ïohi kiei kiba jia sawdong jong ka jingim jong ngi. Ngim lah leh ei ei. Bad haba ngim lah leh ei ei, ngi sdang ban phai sha lade bad ban sngewsih na ka bynta kata ka jingbymlah jong ngi ban leh ei ei ruh em. Nangta ngi sngewsih namar ka jingduh noh ka jong ngi ïa kiba ïeit kiba thoiñ ka jong ngi, lah ban long namar ka jingshah ktah ha une u khñiang jingpang, lane lah ba ngin duh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ jong ngi na kiwei pat ki daw. Haba kane ka jingkhlad noh jong kiba ïeit kiba thoiñ kiba ngi la ju don ryngkat bad ki la bun ki sngi ki por ka jingim jong ngi, la shisha ka ktah ïa ka jingim ka jong ngi. Bad haba ka ktah, lada ngim lah ban ïaleh, ka wanrah ïa kane ka jingsngewsih ha ka jingim jong ngi. Bad nangta ngi sngewsih ba kiei kiei kim biang shuh, ki kam ki jam kim biang shuh, ka trei ka ktah kam biang shuh kumba ju long. Ki bun na pdeng jong ngi ngi la shah ktah ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Ngim biang shuh ha kiei kiei kumba ki ju long mynshuwa. Te haba kiei kiei kiba ngi ju long mynshuwa kim lah shuh ban long mynta, kane ruh ka pynjur ïa kata ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim ka jong phi. Nangta ngi sngewsih ba ngim lah shuh ban pyndap ïa kiei kiba ngi donkam. Mynshuwa, kaei kaba ngi donkam, ngi ïoh ïa kaba ngi lah ban pyndap, ngi lah ïa ka ban pynbiang. Hynrei mynta, namar ka jingktah ha ka ïoh ka kot, ka jingktah ha ka kam ka jam, ka jingktah ha kiba bun ki bynta jong ka jingim jong ngi, ym sngew lah shuh ban pyndap ïa kiei kiei kumba ngi sngew donkam ban pyndap ha ki por kiba la leit noh. Ta ka daw ngi sngewsih, ngi sngewsih. Ngi sngewsih ruh ba imat kine ki jingjia kiba jia ki lah ruh ban dei na ka daw jong ka jingleh ka jong ngi hi shimet shimet. Ngi sdang ban pyrkhat, oh, imat kiei kiei kiba jia ka lah ban long na ka daw jong nga, ka lah ban long na ka daw jong ngi, ka lah ban long na ka daw jong ngi ki briew hi kiba im hapoh jong kane ka sla khyndew. Te kine lai tylli, kane ka stress, ka anxiety, ka depression, lane ngi ong ktien Khasi kane ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga, ka jingkhuslai, ka jingsngewsih, ki dei kiei kiei kiba ngim lah ban lait. La jan baroh na pdeng jong ngi, ngi ïakynduh beit ïa kine ha ka jingïaid lynti kaba man la ka sngi. Lada nga kylli ïa phi, hato phi lait na kine? Nga tharai baroh phin ong em. Kine ki wan beit. Wat lada dei ki nongïalam niam kiba khmat eh ruh, lane wat lada ki dei ki briew kiba shitrhem ha ka jingim mynsiem ruh, jan baroh ki ïakynduh ïa kine ki lai tylli kiba nga la ïasam ha khmat. Kine ki long ka jingma kaba ktah ïa ka bor met, ïa ka bor pyrkhat, bad ïa ka bor mynsiem. Kynmaw, lada ngi shong sah ha kine ki lai tylli ka jingim ka jong ngi, kin don ka jingktah kaba ma haduh katta katta ha kine ki lai tylli ki bynta, ha ka bor met, ha ka bor pyrkhat, bad ha ka bor mynsiem jong ka jingim ka jong ngi. Bad hateng hateng Ki lah ruh ban ñiah ïa ngi sha kata ka jingkyrni jong ka jingsniew bad ki jingkulmar jong ka jingmut ka jingpyrkhat ha ryngkat bad ka jingnoh mynsiem. Phi, lada ngi shong sah ha kane ka jingsyier, ha kane ka jingkhuslai, ha kane ka jingsngewsih, suki suki kan ñiah ïa ka jingim ka jong ngi sha ka jingkyrni kaba sniew. Balei ki briew ki ngop ha ki jingkyrni kiba sniew? Lehse la ban ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga, ka jingkhuslai bad ka jingsngewsih ka jingim jong ki. Balei ki briew ki kulmar jingmut? Lehse kine ki lai tylli ki la ban eh ha ka jingim ka jong ki. Balei ki bangeit ki jong U Blei ki noh mynsiem wat lada ki long ki Khristan ruh? Lehse lah ban long ba ngim lah ban ïoh ïa ka jinglaitluid na kine ki lai tylli. Haba kine ki lai tylli ki ban ha ka jingim jong ngi, ko ki para mynsiem kiba kordor, nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka don ka jingma kaba ktah ïa ka bor met, ïa ka bor pyrkhat bad ïa ka bor mynsiem ka jong ngi ruh. Kumno ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang kine kiei kiei? Kumno ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang jong kine kiei kiei? Lada phi don ïa ka Baibl ha ka kti ka jong phi, to ngin ïa phai lang sha ka ktien ka jong U Blei, khnang ba ngin nang lah shuh shuh kumno ban sngewshai, ban sngewthuh ba kum ki bangeit ki jong U Blei ngim dei ban shu shong sah ha kine ki jinglynga, ki jingsyier, ki jingkhuslai bad ki jingsngewsih jong ka jingim ka jong ngi. Kaba nyngkong, ka dkhot kaba nga kwah ïa kaba ngin ïa phai ka long na ka shithi u Paul sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong. Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong. Bad ki kyntien kiba ong kumne: Ïa ka jinglaitluid U Khrist u la pyllait ïa ngi. Namar kata to ïeng skhem, bad wat ai ba yn riam ïa phi pat ha ka lyngkor ka jinglong mraw. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ïa ka jinglaitluid ka jong U Jisu Khrist la pyllait ïa ngi. La pyllait ïa ngi na ki kyntri jong ka jingkhum jong ka pop. La pyllait ïa ngi na ki kyntri jong ka jingkhum jong ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga mynsiem, ka jingkhuslai bad ka jingsngewsih da ka jinglaitluid ka jong U Jisu Khrist. Ba lada U Jisu u don ha ka jingim ka jong phi, pynskhem ïa lade ba phi don ha ka jinglaitluid. Namar kata u Apostol Paul u kyntu ïa ngi, to ïeng skhem. Ïeng skhem, ka jingïeng skhem ka long ka nongrim jong ka jinglah jong ngi ban teh lakam ïa kine ki jingtieng, kine ki jingsyier, kine ki jinglynga, kine ki jingsngewkhuslai bad ki jingsngewsih kiba ban na ka por sha ka por ha ka jingim ka jong nga bad ka jingim ka jong phi. To tip ba iwei pa iwei na kita kiba la pdiang ïa U Trai jong ngi U Jisu ki ïoh ïa ka jinglaitluid ïa kaba u la ai kyrpang ha ka jingim jong ngi. Kaba ngi donkam ka long ban shu ïeng skhem ha kata ka jinglaitluid ka jong U Trai jong ngi U Jisu. Nangta ngin phai pat sa sha kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa peit lang bad nga na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Petros, na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 16. Nyngkong Petros ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 16. Petros u ong kine ki kyntien: To im kum kiba laitluid, hynrei wat pyndonkam ïa ka jinglaitluid ban buhrieh ïa kano kano kaba sniew, hynrei to im kum ki mraw ki jong U Blei. To im kum kiba laitluid. Lada la khot ïa nga bad ïa phi sha ka jinglaitluid, lada ngi la don ha ka hima kaba im ka jong U Blei, lada ngi la don ryngkat bad U Blei lyngba U Jisu, to tip ba ngi don ha ka jinglaitluid. Bad ka ktien ka jong U Blei ka kyntu ïa ngi ban im ha kata ka jinglaitluid. Wat nym kynriah na kata ka jinglaitluid kaba U Jisu u la ai ka jingim jong ngi. Im ha kata ka jinglaitluid ka jong u bad tang hapoh jong u. Long mraw ha U Blei da kaba kohnguh ïa kiei kiba ka ktien ka jong u ka ong ïa ngi, khnang ba kata ka jinglaitluid ka jong u kan ym ïoh mih noh na ka jingim ka jong ngi. Namar la maham ïa ngi ba ngin ym pyndonkam bakla ïa kata ka jinglaitluid kaba la ai ka jingim ka jong ngi. Ym dei ba ngi ïoh ïa ka jinglaitluid ba ngi lah ban leh pop katba mon. Ym dei ba ngi ïoh ïa ka jinglaitluid ba ngi nang khuslai, ba ngi nang sheptieng, ba ngi nang lynga, bad ba ngi nang sngewsih ïa ka jingim ka jong ngi. Hooid, ki lah ban wan. Hynrei phai sha ka jinglaitluid ka jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Wat pyndonkam bakla ïa ka jinglaitluid kaba u la ai ha ka jingim ka jong nga bad ïa kaba u la ai ha ka jingim ka jong phi. Nangta ngin phai sa sha kawei pat ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 32 bad ka dkhot kaba 36. U Jisu u ong ïa kine ki kyntien: Tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlaitluid ïa phi. Tip ïa ka jingshisha, bad ka jingshisha kan pynlaitluid ïa phi. Kumno ngin tip ïa kata ka jinglaitluid? Kumno ngin tip ïa kata ka jingshisha, ba kata ka jingshisha kan ïoh ban pynlaitluid ïa ngi? Ka dkhot kaba 36 ka batai ïa kata. Ka ong, tang lada U Khun u pynlaitluid ïa phi, te phin long da shisha kiba laitluid. Tang kita kiba don ïa U Khun ha ka jingim ka jong ki. Uei uta U Khun? U Jisu. Tang kita keiñ kiba don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki, ki don ïa ka jingshisha. Bad kata ka jingshisha kan sa pynlaitluid ïa ka jingim ka jong ngi. Ïoh lehse don napdeng jong phi kiba sngap ïa kane ka khubor, phim pat don ïa U Jisu, phin ym ïoh ïa ka jinglaitluid. Namar U Jisu u long ka jingshisha jong ka jinglaitluid. Pdiang ïa u, phin ïoh mad ïa ka jinglaitluid. Bad napdeng jong ngi kiba la don ïa U Jisu ka jingim jong ngi, ïai snoh skhem ha U Jisu. Jisu u ong, to ïaineh ha nga, nga ngan ïoh ban ïaineh ha phi. To pynneh ïa ka jinglaitluid kaba u la ai ha ka jingim jong phi. Namar kata ka jinglaitluid kan sa ai ïa phi ïa ka jingkmen. Nangta ha ka shithi kaba ar ka jong u Apostol Paul sha u Timothy, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7. 2 Timothy, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 7. Apostol Paul u pynshlur ïa u Timothy kum u samla da kine ki kyntien. Namar U Blei um shym la ai ha ngi ka mynsiem ka jingsheptieng, hynrei ka jong ka bor bad ka jingïeit bad ka jingleh adkar. Kumjuh ruh la ai ha nga bad ha phi kiba la ïoh ïa ka jinglaitluid lyngba jong U Jisu Khrist, ïa kata ka mynsiem ym ka jingsheptieng, hynrei ka bor, ka jingïeit bad ka jingleh adkar. Ngi don ïa ka bor, bad kata ka bor kam dei shuh ka jong ngi hi. Hynrei ka bor jong ka jinglaitluid kaba trei ha ka jingim ka jong ngi, ban pyllait na kata ka jingtieng, ka jingsyier, ka jinglynga mynsiem, ka jingkhuslai bad ka jingsngewsih, ka dei ka bor ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka long ka bor kaba eh ban ïaleh. Ïa kitei ki jingeh kiba teh bad kiba khum ïa ka jingim ka jong ngi. Wat la ngi la ïohsngew ïa ki kyntien na ka ktien ka jong U Blei, hynrei nga tip ba ka long kaba eh da shisha ïa nga bad ïa phi ba ngin ïaleh ïa kitei ki lai tylli ki jingteh, ki jingkhum ïa ka jingim jong ngi. Hynrei ngan ong ïa phi ba ngi donkam ïa ka jinglaitluid. Ngi donkam ïa ka jinglaitluid. Wat shah ba phin shah teh beit ha kine ki jinglynga, ha kine ki stress, ki tension ha ka jingim jong phi, ha ki anxiety, ki jingkhuslai, ha ka depression, ha ka jingsngewsih jong ka jingim ka jong phi. Ngi long kiba ïeit ki jong U Blei. U la khot ïa ngi sha ka jingkyrmen jong ka jingkmen. Namar kata ka daw ngi donkam beit ïa ka jinglaitluid. Khyndiat shuwa ïa kaba ngin sa poi sha kaban kut jong kane ka jingïasyllok kane ka por, nga kwah ban ïathuh ïa phi kumno ngin leh ba ngin ïoh lait lane ngin ïoh jop na kitei ki jingteh, ki jingkhum ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka jinglaitluid. Ba khnang ba ngin lah ban jop, kumno ngin leh? Ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa lade. Iwei pa iwei, ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa lade. Ngi dei ban sngewthuh ba ngi long kiba ïeit ki jong U Blei. Ngi dei ban shemphang ba la thied ïa ngi da ka dor bad ka snam ka jong u. Bad ngi dei ban tip ruh ba ngi long ki briew ki jong U Blei. Phai sha u, wan sha u da kaba ngi pynkhlaiñ ïa lade. Ha kano ka rukom ngin pynkhlaiñ ïa lade? Phi lah ban kylli kata ka jingkylli kane ka por. Ngan ïathuh ïa phi ki saw tylli ki bynta kiba kumno ngin pynkhlaiñ ïa lade.